khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng HSPDP Mawshynrut Constituency lyngba u President u Bah Malcolm Umïam ka la pynpaw ba ki kynhun seng ki dei ban pan map halor ka jingkynthoh bad jingpynjah burom ïa u Bah Methodius Dkhar, MLA ka Mawshynrut, bad ïa u Bah Shakliar Warjri, MLA ka Mawthadraishan, da kaba thang ruh ïa ki tyngshop ha nongbah Shillong ha kine ki khyndiat sngi ba la lah. Ïa kane la pynpaw da utei u nongïalam ka HSPDP Mawshynrut haba kren ha ki lad pathai khubor hadien ka jingïalang jong ki nongkitkam ka HSPDP Mawshynrut Constituency kaba la long ha Saiñduli, West Khasi Hills, ha ka sngi nyngkong jong ka taïew. Shuh shuh u Bah Malcolm u la ong ruh ba ha kaba ïadei bad ka jingkynnoh shet kylla ka HSPDP Mawshynrut ka dei kaba bakla haduh katta katta, bad kine ki MLA kim shym la shet kylla ïa ki paidbah jong ki, kumjuh ïa ki nongrim ka seng, hynrei ki neh ha ka nongrim bad ki mat jong ka seng. U la ong ruh ba ki kynhun seng ki dei ban pynshai kaei ka jingmut ka jong ki ha kaba ki ong ba ki MLA ki jong ki ki dei ki nongshet kylla. Ngi ka party bad ki nongkyrshan jong ka party ruh ki sngew mynjur ïa kane. Hynrei da ka jingleh kaba kum kane ha kato ka janmiet, ka ban pynkhih win wat ki nongkyrshan kiba ïeit jong ngi ruh ban sngewthuh bakla ba ki candidate ki jong ngi ki la shet kylla. Kane ka long ka bym lah ban pdiang da lei lei ruh em. Te ngi kyntu namar kata ïa kine ki seng kiba la shim bynta ban pynkhih win ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u paid Khasi Baïar, ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki paid nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ka pynktah haduh katta katta. Bad ngi kyntu namar kata ïa kine ki seng ba mardor ki dei ban pan map, khamtam eh ïa kine ki MLA kiba kum ki paidbah ngi shaniah ban phah ïa ki ban shong lane ban leit ban ïasaid na ka bynta jong ngi hangtei ha Shillong, ban wanrah ïa ka roi ka par na ka bynta jong ngi ïa kine ki dong bad ki thaiñ ba nang sahdien ka jong ngi. Te ngi kyntu ïa ki ba ki dei ban pan map. Bad ha kajuh ka por, na ka liang jong ngi ruh kum ka party baroh kawei, ngi ai ïa ka burom sha ki ruh, khamtam eh hashwa ba ngi, haba ki wan ha ki ïew ki hat ïa ka ban pyrta na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ngi ïoh ïa ka bor. Hynrei ka pynthang bad ïa ka dohnud ka jong ngi ba kine ki juh ki seng hi ki ai ding ïa ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ba ha kato ka miet wat kiba ha ïing ha sem jong u MLA u jong ngi Bah Rit Methodius, kiba ha ïing ha sem jong nga kum president, ki la dei ban phet rieh sha kiwei pat ki jaka namar ngi sheptieng kaei kaban jia ha kaba kum kata ka por. Te namar kata ka daw nga kyntu ïa kine ki seng bhalang baroh ba nangne shakhmat kum ki seng bhalang, haba ong bhalang, kata ka mut ki dei ban sngewthuh ba ki dei ban shim ïa ka kam kano kano ka kam da kaba jai jai, ym da kaba pynkhluit ïa kine ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi. Te ha kane ka por ngi donkam ïa ki seng bhalang kum ka party ruh kaba ïeng halor ka nongrim jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka party HSPDP kaba la seng naduh ki por mynbarim, wat ka jylla Meghalaya ruh kam pat long ha kata ka por naduh 1968. Kane ka party ka jong ngi ka wer ïa kine ki seng bhalang kiba buh ïa ka issue jong ki na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ba kin don kaba jingïatreilang kaba ïajan eh bad ngi kum ka party bad kumjuh ruh bad ki MLA jong kane ka party ka jong ngi kiba ïeng halor kata ka nongrim jong ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Ngam tharai ba kine ki MLA ka jong ngi lane ngam tharai ba uwei ruh u candidate uba dei khamtam eh u Khasi lane u Pnar u bym ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. La u don ha kano kano ka party ruh u dei hi u briew ba don kajuh ka snam, un ïeit hi ïa la ka jong ka jaitbynriew. Nga khot ruh ïa kane ka seng bhalang ba ki dei ban pan map mardor ïa kane ka jingleh bakla ka jong ki. Namar ba ki shim ïa kane ka sienjam kaba la kyrkieh haduh katta katta ba wat ban pharia ïa ka jaitbynriew ruh nga ïohi ha ki social media nga sngewpang ruh dohnud ha lade ban ïohi ba ban kynthoh u maram u lyngngam. Kata kam dei. Ha, ban create ïa kata ka communal lane ban create ïa community lane ïa ka religion bad kane ka political. Nga sngew ba ka dei kawei na pdeng ki bynta ka bym ïahap ha eh hangno hangno ruh. Te tang kine ki jong ka Mawshynrut constituency hi nga pynpaw ha kane ka por ba halor kane ka jingpynpaw jong ngi ngi sngewthuh ba ki paidbah lane ki nongkyrshan jong ka Mawshynrut constituency ngin ym shim ïa ka rai kaba kum kane ïa kaban pynjah burom namar ngi shim ïa kaei kaei kaba bha khmat ba ngi buh shadien pat ïa ka jingsniew. Te ngin ym leh ïa kaba long kum kata, ngi pynphai ïa ka jingsniew da ka jingbha. Dei? Noh kaba bakla haduh katta katta. Kine ki MLA ki jong ngi kim shym la shet kylla ïa ki paidbah ki jong ki, kim shym la shet kylla ïa ki nongrim jong ka party, ki neh halor ka issue bad ka nongrim jong ka party. Kim dei ki nongshad kylla, hynrei ki dei tang ki nongkyrshan ïa ka sorkar. Bad ki seng kin pynshai halor kane ka kyntien kaei ka jingmut ka jong ki haba ki ong ba kine ki MLA ki jong ngi ki dei ki nongshad kylla.